Kilat Kebeli pi we kejenmit ke basuk babakmen pan ipriang samai pi isya kini ke program begerpang melawara dosaskom habai di bat kaba kejing kai begerpang kabadan kam nak liang jung kabalang mentang insawan ra pi kabai di bak siti cara jung kapa bukut upo Francis halor kabai di bat kejing dan kam king kesem kristan ke babha bat kata ka siti sarai gedai ka Amoris Leticia te hakni upor ni pedang sembah i Reverend Father Pius Chadap ibadi i director jangka family ibadi director jangka family apostolate jangka Shillong Archdiocese Kulishbun Father Pius ya ka por jang pi but klempen slam show hakni upor ngin pais nan si Father Pius ba in ya pliu jumut but in batai shi halor jangkani ka sithi shara jangka pabukho Father kabaning kong tu batai kniat ke ke jumut jangkani ka Amoris Leticia Ka Amoris Leticia Kadi kabagi kot ka pareng the joy of love ka jingkemen jong ka jing it Kadi ka post synodal apostolic exhortation kabamut ka jingken tu kan pham apostolic balatho hadin ka synod kamut ka jingya kendo lang jong ki bishop ka balatho do Pope Francis na kabanta kajing syarai mensim ya giyeng kisem latho eka hakakat khandai teri umaj arhajar khan riu balap pelait ba haka pratarik u April arhajar khan riu hadin ka sinot halor ka yeng kisem ka balap long ha usnem arhajar khat saw bat arhajar khat san bat shua kata Upo Francis ulapa ki questionnaire syaparo ki diocese ka perthai banwat jingtip ban lum jingtip syapang kumno banwat kilelat kilenti ban syarai mensim ya kiyeng kisem kristan bat iki wei ru kiyeng kisem ha ka perthai ka babenta ha ka por ka babenta ha ka ne ka jingkentu apostolic lane apostolic exhortation Upo Francis kwa pa kabalang kan ya kendo iki breu ha ka caka jinglong ka bakidon kamut ha ki yeng kisem jungki ha ki jingjia ki jing e ki bagi akan dua man ka singe ka jingim jungki ban sngutho iki jinet kitnat ban sngutho iki so kerdot ki ba don ha ka jingim breu bat ban borom ya ka jinget tiplam ya ka conscience jung ki breu ha bangi shiem kirai ka Amoris Leticia kadai ka dokumen ka bakran syapang ka jingim hayeng asam bat ka bakwa ban penslor ya ki yeng kisam ukpa bakhot upen kan maru baka balang kamdei ban subishar ki breu ban subishar ki yeng kisam bat ban bu ya ki rul ki an halor jungki klem da snuthu ya ki jing e ki bagi akan do ha ga jing im jungki ka baman na kasni da ka ba pendon kam ya ka jing a jimut jong ka synod jungki bishop halor ka yeng kasam bat na ki bishop conference na ka perthai bro ka ki bishop conference kamut pa man na kari ka don na ka jong ki bishop conference ngi ha india ngi don but what happened not is ru ngi don ka not is bishop conference te kwa bakhoi Pope Francis uban jor ya ka jing hikai jong ka balang halor ka yeng kasam bat ka shong kha shong man ha ka ju ka por ru uban jor ka jing don kam ban sung thu ban sung lam ya ka jing yatip lam bat ka bor sung thu kumno ban syarai ugan tu ka balang ban sung thu ikor kom im jung ki breu bat ban yarap iki ban shim iki rai ka thong ka long ban yarap iki yeng sem ban yo ma dia ka jing ye jung blai ban bikin tip ba ka balang ka penyang sung bahai ki yaki kini baro kidan kami ka ka bau Pope Francis on new pastoral methods ka bangi syam ha ka Amoris Leticia no barsispa khandai kemun kilat keleti thamai ha ka ban syarai mensim ya ki yeng kisap kane ka dokumen kane ka sithi syarai lane ka apostolic exhortation kadon hadu arspa nyau khosla khandai lenong
bat lais pa arpusan paragraf kabumot ba nginom la adalay ban batay hukum ban batay dot adong sedong hukum kene kapor bat wat ban summarize ru ka syam jing e ha te nga syukwa ban syam tangkat to kan de kimat kiba kongsan na kane ka Siti Syarai jong Pope Francis ka Amoris Laetitia kabanungkong kabalang gadon kam sungtho iki yang kisam bad kismet haparo kirkom long jengki bad kijing kendo jengki ha kane ka perthai khnang ban light na gajing bishar ka ba klem kain lang lane klem sungtho ya gajing long kompleks jong gajing imbreu hangne asla perthai ha ka bagi breu ki yang kisam ki kendo ha gajing im baman kasngi la thoi kene ha ka number ka ba arspa khandai punreu bat aku juga por kimde bandong por king hadu ba umdon lat shu ban ya kren ban ya pleu jumut la tho ai ka arspa khandai kupra kamot kaju ka size kam ya de ya baro de ban penslor gibre ban emme gajing emme gospel ba de ban yarab ki ban sung tho ai gajing e jung blai ya gajing isn e jung blai ban super khat ba baro de tang ka balie ban ka bayong de ban kia Pope Francis ha ka nega Amoris Laetitia lais pa san wong ba dei ban kier ban superkat ba baro ki dei ba dan tang ba le bat ka bayong namar don ki gray area bro ha ka nega jingya dan ti jong ki breu bat ong susu ha ka lais pa san hi ba kabalang kam dei ban penun kam ya kirul ki ai mo kirul ki ai ki dei ban don bat kabalang kam dei ban penun kam kirul ki ai ban longkum ki mau ban dan them ya kibreu ban haka bakat do hiu kot ya kabalang man sungtu ban ban ya slok ban don rengkat ban yai rengkat bat kiyeng kisam ke poin ke baat ka kamram jonga jinga tip lem kalong ga badon kam baha ban isyem kirai ngimdei ban bo syaro diga jing tip lem jong kibreu la khodi kabalang ban pen wan dor ga jinga tip lem om ban bujli kemudian kamram jonga balang kalong ban form conscience ban penwandur ke jingat tiblam jung gibreu henry om ban bujili ke jingat tiblam jung gibreu ya kanela tho akan nombar lai punyo henry ke jingat tiblam ka le khambon ya ka ban ya ka basubita ri ka badai ke bomdai ha ga jing hikai jung ka balang mo te ka jingat tiblam ru ke tho ka e ka bau bleu kwa ka e ka bau bleu pan na gibreu kata la tho akan nombar lai spa lai kinong syarai balang nomor kata idon kam ban yara kibreu om tang ban subot perking ya kirul ki ai henry ban praktis ya kata ka bagi khot ka discernment ka kentien ba theo bangi de ban rai rengkat bat ki jing duai lai spa sa komot abang isyem bagi no kino kirai ni de isyem rengkat bat ka jing duai kamat ke balai kibreu ki bala klat lok bat ki balai theo ya tho biang don kam ban priang purai ki ha ka balang katolik kani kami buon bagi kontroversi kamtam siapa ki tan well acha riset ni bakumta terter henry ngide ban kenmau ka e ka ba kupa ba khoj ukwa namar kani ka sithi sarai kalong compare kumno ngin le barki counseling yaki ya pleu jumot ya keren ya khana henry hadin kata e ga jing tiblem jugi ba tho alai spa san ba lai spa saw dai ban pen sung thu iki ba ka balang ka priang iki ka klap ot balang iki henry gidai sikun hun hijong kabalang idan rengkat pat kabalang arspa sa hulai kebomot bahabau po bukren syafang kine ki divorce and remarriage kamot bam dei ban priang ki ha kata gorkom balong ki wei ban ai ki kasakramen henry ngim dei ban kenta yaki ngim dei ban ot balang yaki ngidei ban priang yaki kabasa baro ki khot jong ga yeng kasam idon kam ban penslur ban im ke jing im kristan ka babha Kampun ka Amoris Laetitia ka kentup ya ka jing puson halor ka gospel ka jing hikai ka balang halor ka jing halor ka yeng kesam halor ki kon ki kti gijing hikai na pup upen kan mau ba ki sijur ba shem ka shongkha shungman ka babha kide ban ya ikalenti bat baro arliang gidon kam ban priang ki jing duna jengki kamut ba baro arliang kenthei senrang kimlong ki bajunai kidon kejing duna breu baru pu boong kajing bajanai kayarap ban priang ni kejing duna breu
melatho ka sispa arpuat sispa arpulai kemudian bagi breu kia kidon ke jing ke janai kila ban priang ya ke jing duna markelia dei bandan manu bas ngeu sha le ben na sha kan tai na ke jing jong blai kamat ke basan ngim dei ban shu ban kren pang gi breu ba im ha ka pop kemud dei ban ong ba kitoi gi breu ba shong kha shong man jong ki kam tikina kemud ba kia shong kha shong man klam la ban priang ni sakarben mo ngim dei ban ong ka por pam dai ong ki breu ki im ha ka pop ko bayap tu pop penon kam lagi ni kitien ki ba priang ni ki ban ong bam dei ban ong ni ki ba ki don ha ka pop ko bayap hoi ki sakut ha ka kti ka kamram jingi kamlong kam dei ban sakut shu ki hang tu henry yara ki ban ya sakmat belatho ha ka laispa aiway nanta na kabenta ki single mothers ki kimi ki ba la klat ki lok na ki ba klam lok dei ban sung thu dei ban ajing tengen dei di ban pediang kepala tho ha ka nomor ke ba south kundai ha ka ba dei begini ka balang ga di man sange ban penengkam dikta ki an balang kumbang ong mene ba tho laispa san ban penengkam dikta ki an balang kum ki ma ban them ya ki breu kamat ka ban reu ka ka batrikam ha ka we ga jaka kala ban trikam ha ki we pat ki jaka ki don ki jaka beper pertei ki culture beper ki tradition beper man kari bat ka jelang kila ban wat ya kilat kelenti ki bayadai ha ka kom long jong gitu ki jaka baro ki jing la ban penbait da ka magisterium kemod yu ka magisterium ka jing hikai jong ka balang kijing hikai jong kabalang galong penenkam tanpa baro kijing im ke ba kibreu ki kendu ha ki situation beper la ban penbait da ka majustum baro nata ka ba nyau kijing hikai jong kan tenra jong kabalang halor ka sungkha sungman kide ban ne ban scam kide man kan mau ba upop uklam pen kala ya kijing hikai tenra jong kabalang halor ka sungkha sungman henry ukren ya kilanti thamai the new methods of pastoral care of the families kilat kilanti thamai kumno ban sharai ya kiyeng isam te dei ru ban khmilanti palat pot ban plong ban bekta kirul ki an kilong kijingkit bakhia bekbre ki ban kit ka songkha songman ka dei ha padai ngusenrang bakeng thai ki dei bomla ban ya khlat ka songkha upop kran ru spang songkha songman pra ken thai pra senrang mo tang bakene ula keren syai bakam dei ka sakarmen mo kim dei ka sakarmen to ke ba pra dei ban ai jing hikai ki khna halor ge jinglong kem thei jinglong senrang sexual education namar hitip hi ngi baro haga dustur kariti jungi khasi jungi bon ki kimi ki kepala nei ki bahe kilaran ban keren spang ge ga jinglong senrang jinglong kem thei tebun nangi ngim dei ban buri bo nangi ngitip spang jinglong senrang kem thei na ki paralok jungi mo te bang ngitip na ki paralok jungi kisno thu he bon sen kam dei ga hikai ga ba bha kide ki jing hikai ga ba bakla te gidai ban sung thu ba ga dei ga jing hikai na ka pata ga jing bar ga jing IT markeliang la kren re ga ne ha ka gravissimum educationis kedulir jong dorbar ba betikan ke ba dei tang ban supenengka man berat no ma ya kini ki jinglong senrang jinglong kenthei ya ka ya dei padeng kenthei ban senrang bala tho aga ne ka nomor dei ba ban ong ba kibreu supenengka me ki bar berat no handrei ki dei ban ai jing im ki dei ban ai jing mentoi markelian nangta haga ba khandai u pa ba khoi u po francisca haga nomor aspa san po ukanan ruspang ki gemen mo ki lesbian ki homosexual ba ngide ban burom ki la thoro ha kania ka misericordia bultus nang ta ga Catechism of Catholic Church nomor arajar laispa san pupra dena ta kada ko dan tu ka famous saying ka pakia kuat po television ki ba kuat ko kubor who am I to judge habiki kren spangani de bon ki pri ki sung thu ba klar kane upo u klemencur bakator komle jengki kadai gajing hikai jong kabalang henrei u banjur ba ngimdei ban yau ben yaki ngimdei ban kenta yaki
ngidai ban sungtho ki kabalang ka habuang kabalang ka priang ki kemot bangim dai ban penram bagi dai kum ki ksut bagi dai kum ki merat kumala le ki por ka bare mdai kata mo ndai ba ngidai ban priang ban sungtho ki bat ka ba khadu ka ba wong kamat ka ba khadu ka bang kwa banai kong ha kabalang be ban priang lo dia baro ban ha kabalang kidai ban mat ya ka jing kemen jong ka jing e kumbaong this a family of families kabalang kadai ka yesem jong ki yeng ki sembar khot te kumbangawang ngimla ban ai na dong sedong namar ka jrong bah te nga sukwa ban sim takat to kan ki mat ki ba aji hikai ki ba compare na ki we ki sharai ki ba don ha kane ka Amoris Laetitia to kembali pada tengah kau ban tip ba ke jingmut jong pa ba khoi po Francis pat ba ujit kerpang ru unisnam kumusnam jong ka yeng gesem pi kane ka apostolic exhortation kalami nadu usnam hajar khadrew temanta kala doi sansnam te kumbang ong kane ka jing tho kalong ka ba jrong ba bat bon ba ki ba sung tho bakla te upop how ne usnam u penbena yaw ne usnam jong ka yeng gesem pa pensong long rem khamtam halor kane ka Amoris Laetitia kaban kong puwa ong eki pule ya kane ka apostolic exhortation bat kadai ban poilot syaparo syadu ki grassroot te ka balang hapo India pada keleng pertengi kwa ban le kata henry nagadau ka pandemic ngimla ban le ya kata ha ni ladon gajing temu po gaut khot iki nong yalam ki leaders jong baro ki parish ban yo jing hikai training halor kane ka Amoris Laetitia tin pareng ngimla ban le kata ngilabut ban pelong hang ne apor pe tin khasi ngilada pen balalut ngimla ban le kata henry ka jing temu jong pu hi kalong ba kane ka Amoris Laetitia ka jing tho hang ne ka dei ban poi syabaro ki Kristan Katolik namar kalong ka bejlewa bat ba ki kwa ba ki breu kim dai ban sngtho ba kala ya ki jingikai ki bala tho hang ne baru ongru pule suki jai ba dia discuss ba dia kren ba dia pleu jingmut te kumbang ong hapo ka balang himan kapor na ka kue kapor sakawi kapor lapan bena yusnem jong ka yeng kasem syajar kendai spat kendai pusau ka UNO pun bena nanta arhajar saw nanta arhajar khat saw bat sam tabiang namar hagane usnem po bukwa ban banjur ba hapo yeng posam de bandon ka jingkemen de bandon ka jing e da ka baya map da ka buram ya ki grand penance mi pe da ka buram si tengah da ka buram ya ki khun ki kti da ka baya dwailang haye ngasam te kata hi gede gejing temu galong ban baki yeng ki sambaro kin yo ya ga yo mat ya ga jing e ya ga jing isen e jung play te hakane ka Amoris Laetitia la ai lu dik tu ki guidelines baro te don kat to kan ne ki pon ki ba la ban pen sung tho ba klai ki brev te mentau snem udah snem jong ga yeng gasam Amoris Laetitia ki o bamot ba usnem jong ga yeng gasam kat kum ga jing hikai jong kabalang halor kane ka Amoris Laetitia te foda kindiat happening gini ki arsenam duna ngi iwa ki pajunget kim yo lat ban yeshimenta haki mani ki jingka ki babon jika balang te katkum ka jing i jingpi hatu ki ying kisem kristan khamta ma ka balang catholic lalong nem kita ki ying mani barit katkum ka jing i jingpi foda ki yeng kisem kristan hi ki dei banlong ki yeng mane barit ka bangi khot ka saindur jungublai na kabanta ki yeng ki sem kristan mo te latho ha ka apostolic akultus tuatem kanombar bakadwai namar blakho de ka yeng kasem ka balang yeng ka jingdwa yeng kasem kalong kapomla ban like shu mo te ha kine ki arsnem ki baladap badon kane ka pandemic ngayo i ba ki brew ki la yadwai haye ngasem tengi de ban sungthu ban nadu basdang kabalang ka yeng mane kalong nang kong hapo yeng posem
Denda ki Bria ki Kristen Katolik ki Labun tengi sasdang bantai ka yeng mane. Dang layo ka caka, dang layo ki jaka bantai ki mane lang layo bon. Te ka yeng mane ka de menlongkum ka yeng kasem na ka banta ki Kristen Katolik. Te ngila banong baman ka yeng kasem Kristen ka de menlong ka yeng kentang ka balang yeng ka yeng jungublay. Te ka jing duai po yeng namar kata kala kelalong kemensim jong kane kabalang hakbau kris udon lagung ba udon ha tabernakel kajing penmelien jong kayeng borok away ban ya kendo lang ha kajing duai step jing duai met shua ban bam pat hadien pelabam kajing pule lang man kesengi ka bible bat kajing puson ka ketien ublay bat kajing duai lang man na kesengi yo rosary bakoi kilong ki babha pat ki badan jingmot ha kajing im baman nagasengi jong kayeng kasem. Upup John Paul Baar haga familiaris konsortio ka jingtho jung halor kayeng kasem uang gumne. U penken mawengi ya ka jing koridor jong ka jing duai po ye. Shu da ka bayar duai lang bat kikun. Da ka ba pule lang ketien ublay. Da ka ba sedang ban hikai ki sepang kamet ukres. Suki pasuki bat kerdan pekerdan da kunde ki kelalong om tang ki kimi ki kwa ki papan khai ka jing emet henrei ya ka jing emen siemro blatho aka familiaris konsortio ka nombar lai kundai tengis ngau komen ba hakini ki porbon ba ki yeng kisem ki le ya ka ne kakam suai nuksa ngina dua banang rit nyo ka jing hikai sepang ublay sepang ganiam sepang kabalang nai mei pa jengi ban ngisdang lengkong hapo yeng posem mo hapo yeng posem shubu hayeng asam jengi don gidur Maria don gidur Jisu ki knarit kila sedang ban keli kedor yu mei kata kedor yu pa kata bukum ta terter te ki kimi ki pa kila yolat ban batai sepang Jisu kila yolat ban batai sepang Maria kila yolat ban batai sepang rosary bukum ta terter te kumbang ong kuma pikeli ha kine ki arsnam badon ke pandemik ngayu iba kadon hi ka jing mentoy haba kibre hopo yeng po sam haba ngilai si jaka per bad haba ngi ya kendo kibre kiong ni adwai lang hayeng asam ni pelong jing yaseng hayeng asam apa de ukpa ka kemi bad kikon kikti bad ka ai jing mentoy ki sibo Tinggal simru ya kini galat pada kini ngakak bentip nang limba ka dorbar ba watikan ba ar. Te kidon kino ki dokumen sangi by day baka batai baka kam ti jiliu sepang jongka long yang long sam pada. Ka kadon hi tang ba kam de ba tho kumba tho ka familiaris konsortio kumba tho kane ka apostolic asort extension amoris laetitia ngilap ha ka lumen gentium kanambar ka ba khatway ka bong kinana ka jingketiu kurim sepang ka songkha songman na ka bata ka jing kurim kristan en yo ka yeng kasem ka ban khai kibre bthmai na ka banta ka imlang salang bar ka jing ai jung men sim ba kho ya ka baptisma en pelong ki khon jung blai ha ka ne korkom upa jung blai unne pateng lang ba ki spa snem kata ka de ka dulir jong dorbar ba batikan ka baar but ha ka gaudium express ro la tho kajing kenti kurim kalong ko bomla ban ya khlat kade kajing ya im lang sa lang ya kajing e ba kajing im sirta kane ka thau sa kajing long bayai ne jong kajing kenti kurim bat jong kalong yeng long sem kabala tho ha ka gaudium express ka number ka ba sahu pra nangta gaudium express ka number ka ba sanfuar la tho ba kajing kit khia ya la ki kamram kajing sngulem kajing sen syarel de kajing aisha kaliang bar kajing sya hikai kaliang kayeng kasam namar kata kalong sisya kanong rimbas kem ha ka imlang salang te kum bangaong umdon kawai ka dokumen ka patho direct halor ki yeng kisam rebon ki dokumen sa gador li dor dor ba batikan ki ba kren shang kayeng kasam kum kolomen gentium ka mega gaudium express nangta kane ka direction halor ka education jona kamta kia yeng kasam kun kiti bat kumta terter te kine ki jing hikai ki ba don hapo hakadulir jong dorbar ka ba batikan ka ba ar
te kum bagong kam dadal ya particular tang batho baik direct halor ke yang kesam rehabon ki jing tho ba ka dulir dor bar ba tekan bar kum ka lomen jinsium kum ka godium space nanta kum ka direction for education of families nanta kum ha ka we apostolic actu sitatem kine bar khot ki don ki jing hikai ki batho shpang ka yang kasa the kudishun further tengah kau mentip kumba ni WFP wa happening kisnem ki bomdan kum kene ki jingja namar fidir wen kling do basang bon kiri te ngeskwa ban kli ban tip na phi kat kum ka jingye I ka jingshem jing phi bai de ki ying kisem kristan chekwe giri but ki bom long kristan ro yulise ka dan kano ka khubor ba khla ban wanra ban khamai kanuk sababa na banta ying kisem kristan jingi shine klempoi perkat than ba pin keli kan ne jing keli tang ba ngas ngeu gade ka saindur jong play hi ba pin keli te nga naga jingger khu jong play ngalayo bansa apo Italy Arsenal harum ban ngalayo ban lei sa tre koi ke Paris apo ka snong jong Bishop Ferrando bakot Rossi Lione sha po North Italy nang ta ngalayo ban lai tre Paris po Reggio Calabria po South Italy nang pa tu ka dawlandong paler sakitu ge dawlandong Sicily ro apo Siracusa te ka ka ba ngasham ba ka bangi I ka ba jah Italy kadai kane ba kumnuksa hapo Rosilione menswa hakata kupor mengisa aksam arajar lai saw ar Ibreu hakata kasnong menswa ki ong kidon shpo ne hajar palat kinong snong hakata kapor bangasa kidon tanglai hajar menswa kata kasnong gadon artli ki Paris hagajo kasnong shanot bat sha saw jongga snong Henry how to snem la penlong la tangkawai ke Paris te ka kadau kalong bagi breu kim don khun don keti mo kadon kapor ke ba ki laya be spa palat te kim kwa ban don ki songkha klam don ki khun ki keti nang ta teng ki don tang wei khun ne tang ka wei ka khun te kat kum ke jinglap junga banga bon bha ki parlok phadar ke bangi dei parlok bat ki phadar Italy bon ki phadar ki de ki khun marwei bat ki kimi ki kpa ki yolat ban lei salang bat ki hapo ki Paris tangta don pat ki kimi ki kpa ki badon tanggawai ka khon kan thai mo te ki ong ki duai jaga bakin skutenat ki long sister ki padar ngadon tanggawai khon belai je dinga ban ke khon jenga ban long sister bat kumta ter te ha kata kapor ngalade ban lei justi sagawai ka jaka te tau pris ba salang yo transfer abu yo transfer uyam tangong balai ya ma tang bayo transfer ngi ya transfer ke man ko por motong lamla shu ban yalam ya kikimi ki pa junga namar le choi ka Paris ba kham he abun ngun phadar to wong nga thi le no sha snong junga le no sha snong junga sa ban me pa te nga sa ban me pa jung u ha kata ka snong te hapor bagale sangta udon Paris la kam temen tong pi sa ka ga yeng te pe no pi ka ne ka Paris te ka ka bajang to gomot ba kumbang sa ka Paris te breu man ka por rei ba ka omdan te ka baja man la ka yeng ka man ka sijor kidon ki yeng ki sem ki ba he nda ki la temen kimla suban pe ka yeng sem bandi rum don bathet namar man la wei pu wei na ki kidon ka yeng ka sem ka ba he te don gini ki breu ki muslim ne ki breu ki banabar jong ki wei par ki jaka ki wan thet ya kini ti try snong teng ki la temen kim la suban ya re gini ki immigrants ki bon chong mai ki dang khlan te kadon kene ki jingja ka ba sungusi te nalor kata kila duna bha ki balong phadar ki balong sister balai kamde no kadau balong bakim don khun ma te mano ban long man shwa ki por bun shwa ki don spo nyo prangot de lai samut ki long phadar ki long sister te kata ka dei ka wei ka jingja tha ki tu kisnam ka bishop conference jong ke Italy kalam
penmi ka sithi begitu ki badon langut kun ngin sa yarap kershan by school na ta kabalang te kata kadi kejingja te pi baki bre umdon balai yeng mane balai umdon balai yeng mane mar umdon bre umde baki mri blain mar kila temen kimla shu kamtam ginong gendong umdon balai yeng mane ka we nek ta ka ba ngasham te kumba piong habangi lek tingi lalek shabun kli shai kiri ngila yalam ki bre keleng kiri jong Europe pat ngisham ba po Western Europe ta kapor duna bhaki klum mata la sang bon mar kila sung thu ya ka ega mar la duna bre enang ta ke kambon kide kiri Poland kide ki Eastern Europe ki bon ba tengilai syari Poland ngis tenat ba nomor kidon bon ba ki kena nang ta po yeng mane ro kadap kumalong syangi teng ki bre pi yeng sabar kum ta terter te ha ba ngalai nyelami ki bre Spain ro ka we ga jakang ngilai laman kapor sejaka kapa wong Santiago de Compostela kajaka kapa ingat belatep ya apostol Jacob te hangta weu gaj mar gilai kendu bersinong padar ngate dang riulai ong balai ba ngadon laingut ki khon teo kain ba wong tu patai ngi pek mensua kane ga jaka kade seminari matam dan syu kane ga jaka kade konben sister dem don beri syu tengong balai kalong kumde te yo thu shai và cả đau bằng con hi ba kim don khôn de na no đau ta bom don khôn te ki jaka bro ki latli te ngala yo la ban le tre hapo America ka we ka Parish St James Betnor along kum assistant parish priest kum nyo banai pra banai te hang tor ngilap ka jo ki situation ki brew ki don ar latli ki yeng bah isa por terang shagoi ga jaka por liur shagoi ga jaka tambah kim don khon teng tang wei teng tang arngot te ki yeng ke bahe hanrei ki breu pat kim don ki basong te ka chu hi ke ba ngiwa balat bandai shahwai singini jaka ba pher te ka ke ba ngayu i nang ne kalong bagane ke jing duna khon haba ki duna khon ki breu te ka society mot ke imlang salang kayap terkong lata kada bon hi tapi po ki Facebook po ki TV ke kubor babon bah kisnong hai Itali kim don breu shu bat kila truata iki yang kisem cuki tang si dolar ada don bawan te kini ki jingsam junga ki ba la dolar ban trei kum asistan paris pres ki jaka ba pher apo Itali ba apo Amerika ban kum jur apo Hawaii ba ngalesa te kini ki de jingja ki ba lap personally. Okay, takuli shun further. Mentangi epek you lese da don iwe arti jikli na ki paidunget ki ba ya shimenta ngin aila deki lada umdon te ngin kelisang kwe arti jikli na kalyang jangai pi ngin sabun kudna. Tengah shu kwa ban ong pi kwe ba pinbu ka jing tu yo lese kat kum jing i jing pi hatu don em ki ing sem kristan ki ba manda ki kinsting ya kani ka sacrament of marriage kani ka sacrament kinti kurim ya ki ba ladap shimru bat ki ban sa shim namar ki bala shim yo lese dan ki ba kim dan jing sngo shu manta ba kin ong banya ya shong krat te hakai ka jing tu jong pi phadar namar lai i ka tu ani dan ki bam shim khya shu ya ta fadar Katkum ka jingsam junga mar bahagi ni kipor belada pi kidon ki paris paper ki ba khot yangi ban ai kani ka marriage preparation class mo te kaki to ki jaka ki ba ngilai aji kai ni ba pun bahagi wan mo teng ka hol kom nyam kini ki sijur ki ba dap chimek sakramen jeng tu kurim ne ba kitu ki ba pan kre na ka mata ka sakramen jeng tu kurim tengam keno hanrei ka ba don kam ba ki breu kumba ngikren mene ki ya karul ka an ki suthu hanrei ya ka ka ba bantoi shisha lane ka jing kraw jong ka sakramen lane ka ka ba don kam bon ki kim suthu te ka ka ba kum ka balang ka ba ngidei ban le kalong kane ka jing sharai men sim ya ki yeng kisam kristan jungi te kamong sedang nadu ka marriage preparation class mo don ki paris ki ba shim arsingi laisngi don ki paris ki ba paris pris usu hikai paris pris na trai ki karkum gejing long jong ki paris pris ki shim ya
ya gitu kirai te ka badon kami kalong ba aji hikaya barok sepang gajing kordor jong gane ka sakramen songkha songman te ha ka sakramen songkha songman kidon kini ki bekhot ki remote preparation kimot ki bangi penkrea ki man sungtho sepang kumangi kren sepang ka sek education te ki proximate kimot ki ba kila khamhe nangta habudu immediate ban aji hikai jengki halor kane ka kam songkha songman te kaba sengok tenat hi kalong ba balangi pe igide ki hieng kisem ki ba mansua ki bre ki ba yaine ha kane ka songkha songman ki san phone repos nam ngidon gum kita mo ngidon gum kita ki nuksa ba bah ki ba ai ki nuksa ka yeng kasam wat la ka don ka jingye henrei ka don ka jingsu ka jingkemen te ka jingkan tu jangan akam ta kitu ki ba shim ka sakar manjing te kurem teng ba sansnem na hadien ta shposnem arposnem sanposnem ba kin pen scam ga jingye bat kabalang kadon kam bandon gane gajing syarai mensip na kabanta kini ki sijur but dai na kata kadau u pop John Paul bar ha ka familiaris konsorsio kren syaikhtar ba ka imlang salang kayat lang ba kayeng kasem kabalang kayat lang ba kayeng kasem ti habang idon kiyeng kisem ki babha ngin sadon ka imlang salang ka babha bat habadon kiyeng kisem ki babha ngin sayo kabalang ka babha kabalang ka baklain te ngidon kam ban pen klain ya gane gajing ya dei hapo yeng posem te kumno ban pen klain ide bandon gajing ya dei barublai bar kumno ngidon gajing ya dei barublai kumangi ong mene kajing duai lang hayang asam kajing pule ketinu play tengi don bok ban ong ba bon ki ngisam ni ya kendo kidon kiduan apa yeng ngisam tegi ba kamru spa kidon wat ka kamera duai kerpang ru apa yeng posem te kane kajing hikai kan habadan kajing e ya pedeng kupa bat ka kemi ka ajing slur ka ajing shingan ya ki khon kiti bat ki khon kiti ki he kisan ha kajing scam ha kajing ki he kisan ha kamet ha kamasem ha kajing mun ciperkat namar ba kidon rengkat bat ki kimi ki kpa tinga kan tujur ba shimi kan ga sagar ben jong jing ti kurem da ka jing ngek ke paskam ba phide ba ni ne baro sta do bakut ba hakata go kom philong ga nuksa ba kraw na ka banta ki wai pa ini ka wigi jingkili mata to kayak kita ngan puli ka jingya tho song krim bat ki wigi balang bom dei catholic kedi ka dirimen ke igine impediments kumno ban pen bet ya kani pi ifada ha ka sui belum ngam dasar kajing ya tho bat ki wei ki balang tinggi don ko wei ka bagi khot ka mix marriage ha pedeng Catholic bat ki pom dei ki ha ba ki dei am Kristen ba dei ki mo ba dei ki ba am Kristen tang ba kim dei Catholic ki khot ka mix marriage ba ya tho pat Catholic bat ki wei pat ki pom dei ki Kristen has ki Hindu ki Muslim ki wei ki am ki khot ka disparity of cult te gato te gila ban yarap ki breu te don judicial dikar jengi pada jini marangar ba de kidon kom gitu gicingnya kide ban lagi kendua BI nambarin sabatai bah ki rul ki an jonga balang halor keto okay tengi pe le si da dang don Father Kindiat nakadeng jupi pirang dan ban ong e by de begani ga shiti sharai jong pabu khot ka Amoris Delisha de se ka ban nu points badan kam ha ka yin ka kumbanga ong ka jingtmu hi jong kane ka Amoris Letizia kalong ba ki yeng kisem Kristan kide ban yo mat ya ka jing e ba de ka jing isen e jong blai te ha ka ne ka jing tho jong pa ba khoi uong ba kabalang kade ban accompany kade ban yai rengkat bat ki yeng kisem bat kumno ban yai rengkat kamde tang pan ai kirul ki an mo kirul ki an ki long ki padon kam namar klem kirul ki an nyemla ban lei ei tang ba nyemde ban penon kam kitu kirul ki an
kum ki mau ban lan tham ki brew kata la kran shai ka wei kemot bang ide ban ya kendu ki brew ha ga jing im jung ki ke paman na sngi te kum nong in le kata u pa ba khoi lai bon ba ki jing kai ke ne ka amor injusticia ka ban kong ide ban pule ka na do pasdang ha do bakut bat kumbang ong gajing temu jong ga balang Kristen Katolik hakaleng ga perthai bat hang ne ai dai sis ro ban penyo ya kan gajing hikai shadu ki grassroot kamot shadu ki badon haki ki nong kendong haki caka ba pher te ngila don kata gajing temu ban le bat ngila don hiro ka plan hanre tang kada badon kan ga pandemic ngimla ban le ya kata te ngakan tujur ya ki pai ba chungi ki ba don kalat deban pule ya kane ka Amoris Laetitia kan marka la thoi ka ki tim ki basuk bahaban ban snuthu te ba khamdon ka kontroversi yang tu ba pu Ukraine shpang ki divorce and remarriage Ukraine shpang itu ki lesbian Ukraine shpang ki gay men bat kumta ter tang ba kumbang la ong mene bala kren shai ba klempen kela ya ki jing hikai ten rai jong ka balang Henry tang kita ki new methods of new pastoral methods lane ki lat ki leti thmai kumno ban serai ban sem ya ki yeng ki set tengah kan tujur subha pule balada phidon kino jingkeli nga kloi ban jubab ban ngila bandon ki hagoi ga sngi ngila bandon ka panel discussion ro mo kang ba la ban yo khambon sigi bre ban keli jingkeli namar ba ngin syukran namar Gede. Yo snow issue pada unmute yo kalau mute ke audio jung pi. Baik pada yo snow issue lah. Pada ngam yo snow issue if pada unmute ya ke audio. Ngam yo snow pada. Okey. Bayas ngau. Hai pada. Hai. Ka claim unmute reka ma chunga tang mimad browser ulong eng to. Te kata ka bang kwa pule bah baro ban ngide ban pule ban discuss bah ya kane ka apostolic exhortation jong Pope Francis. Te kembali sibun pada hadian bangi sngo itu jing batai jing pi ngila ban sngo thu ru ba kani ga siti sara jong ka khot na bda ga jing ba jong ka ying ga sem jong kem lang salang kalong ga bajliu ba teng la yo katu kani ki mat ki ba yule se ma pi ong phim ne ngila banya kren ha ga wi ga sngi ling ba ba ki pa ba ru ki nyok banya simentalang namar ka kham jliu bat ngin yo banya jet katu kani ki ba kham don kam ban yo kham ya pliu jumot ba te ga ba khadu an sim ya kani galat ba tang kendiat ke jing kentu na kaliang jung pi namar kumangi I hadu menta ki balalong Kristen ki babon by day bu ni vaksin namar dan ki baong ba tang ke jing duai tang ke jinget au blai kala biang ngem dan kam henrei to pensai lama pi kendiat pakai ke benta ba bing dan kam hakim lang salang kum kinong song snong ya ke jing dan kam jong ni tika ke jing kentu na kaliang jung pi sai sin pada Hagine ki tayo ki penai ki baladap nga layolat ban aten ni ki webinar jong babon bah ki doktor kamtam ha kene ka nescom jungi mo ngai layo ba keren doktor na po ka na po belor nang ta doktor na po impal nang ta doktor na po gahoti GMC ki doktor po punang ki layo bon bah ki gold medalist ki jingpule ba pher ki kren shai ya kane kawai kalat kelanti kaban yada yangi now ni uknyang jingpang kadai ke vaksin hot kila kren shahi ba datang suyo buksen kamut bangin like ban yo yang ne uknyang jingpang henrei ki ong bagi scientific data ki kershan baga kambaha ban ai ban ya kaba onom ai namar kito ki baong banom ai yung neu kop o neu tika kimdon reki data ye gilai basu kren bai kumto mok kren kumto henrei kine ki ba ong ai ki alis
kam dalong perfect kam dalong janai Henry ki don kato kane ki scientific data ki bong ba khamba ba ai ba ne ka ba ai te kane kade ka ba nga yo na ki doktor per ha ka ba ngia kren bat ki ha ki webinar ha ki seminar lang ha ka webinar per te kita ki jingentu jonga ka ba nga yo na ki doktor te nga kwa ban kren lam shapiro ki pai ba Okey, tu nga trying dan isu the saisin kumdesi bun pada ya kapor bakar pang jengpi bar kumju ya pi ki pa dunget ki basimenta ha kini ka program ki baya pet ginang wan ra susu nang ya don ikat bat ngi nang ya wan ra bon ki program ge jing kai badan kam na kaliang jang balang bat ni bo jing doi kerpang na kabenta ifada pius shadap enang dan barabar hakamat basyat bakran kumju ru ikayeng kasem jengpi iwei ki balang kristan baro ha ki jelabat baro ki badan ha kino ki jinget prepare mapinang dan hakamat baca bakran bo blade try kendat ungkurku kedo ya pi iwei kublish bon bat tiasuk Kublai kublai fada Kublai